Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka la mih ka sur jingpyrta pynshai ha u Prah da kiba ïaid ba ïeng na syndah ka jaka pynlong jingïalang ka National People's Party, NPP, ha ka 18 tarik u Jymmang 2026 ha Ïew Mawhati. Kane ka jingpyrta ka la jia ha ka por ba u Dr. Celestine Lyngdoh, MLA ka NPP na Umsning, u dang ai jingkren halor ki kam ka party ha ka jingïalam u Conrad K Sangma, u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya. Kane ka jingïalang kaba dei shi bynta ka jingïalap ka party ban ïoh jingkyrshan na u paidbah ïa u kyrtong jong ka u Dr. DRL Nonglait sha ka election MP Shiteng Samoi na Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency. Kane ka jaka pynlong jingïalang ka dei ha Mawhati Constituency ba mihkhmat da u Bah Charles Marngar kum u MLA uba la phet na ka seng Congress sha ka NPP. Nalor Dr. Celestine Lyngdoh, u Dr. DRL Nonglait, u Bah Charles Marngar la ïadon lang ha kane ka sngi da ki nongïalam ka party kum u Bah Hamletson Dohling, Working President, u Bah Himalaya Shangpliang, u nongai ktien ka party, ka Kong Rona Khymdeit, MDC na Nongpoh, ki nongkitkam ka NPP Ri Bhoi District bad NPP Mawhati Block lem ki nongkyrshan. Te ha kine ki khyndiat sngi, sha baroh ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki don ki group kiba leit pynsawa da ki tunghung kiba pynlong meeting kiba ong ba ka sorkar mynta hapoh ka jylla ka jong ngi kam leh ei ei. Kane ka sorkar jong ka NPP ha kaba ïadei bad u put u sam kam leh ei ei. Ngi baroh ngi dang ïa sngap, ngi dang ïa ap ïa ka por. Te mynta ka sngi nga kwah ba ma phi ki paidbah, ba phi don ha ïew, phi don ha surok, phi don ha lynti syngkien, nga kwah ban ong ïa phi, ka sorkar kaba la ïalam da ka NPP hapoh ka jylla ka jong ngi ka la leh shibun kiei kiei. Ha kaba ïadei bad ka surok kyrpang ïa ka Mawhati, i MLA jong phi la dep ong. Ka Patharkhmah ka la ïoh ka subdivision. Ka Mawhati ka la ïoh ïa ka block. Kaba mynshuwa ym don. Hato kita kim dei mo ki kam ba ka sorkar NPP ka la leh? Hato ngin ngeit ïa kita kiba ong ba ka sorkar NPP kam leh ei ei, ne ngin ngeit ïa ki jingshisha kiba ngi ïohi? Bad ka jingshisha ka shai bad ka paw ha nga bad ha phi. Lada ngi ïakren ïa u pud sawdong syndah bad ka Assam kaba ngi ïa don ka jingïakajia ha ki 45, 48 snem, khein 50 snem, ki don 12 tylli kita ki jaka kiba ngi ïaknieh lane ki area of difference. Ym don ba leh ei ei mynshuwa. Hynrei mynta na ka 12, hynriew tylli la dep ban pynïabeit. La dep pynbeit, la dep ïasuk bad mynta ki ïa im suk im saiñ. Hynriew na ka 12 ka mut 50% la dep pynbeit. Kaba sah ka long sa tang hynriew tylli ki jaka kiba nga hap ban pynbeit. Te mynta haba la ïoh ïa ka sorkar kaba thymmai hapoh Assam, ngam artatien u Chief Minister u jong ngi ïa ki hynriew tylli kiba dang sah yn sa ïakren bad yn sa ïa pynbeit. Hato ma nga bad ma phi ngin ong ba kane ka sorkar kam leh ei ei? Kata te ka la long kaba bakla. Kane ka sorkar ka leh shibun kiei kiei tang ba kam kwah ban hala than ha surok. Ka pyni da ki kam. Ha ka 13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit ban buh mawnongrim. U leit ban buh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. Na ka bynta ka kabu jong ka jaitbynriew, nga la rai ban pdiang ïa kane ka jingkyrpad ban ïakhun ïa kane ka MP by-election ha kane ka kynti na ka tiket jong ka National People's Party. Bad dei na kata ka daw nga wan sha kane ka jaka ha kane ka por ban ïathuh ha phi, ban pynithuh ha phi shaphang ïa lade. Hooid, ki nongkren kiba ha khmat ki la kren shaphang jong nga. Ngam donkam shuh ïa kaba nang kren shibun shaphang ïa lade. Hynrei kane ka rai kaba nga la shim nalor ba nga pan jingmut bad ba nga ïoh ïa ka jubab kaba ong kane ka dei ka kabu jong ka jaitbynriew. Ka wan ka jingpyrkhat ïa nga, ka jingpyrkhat kaba sngewkhia. Kam dei ka kabu na ka bynta jong nga shimet. Nga bat ïa ka kam kawei na ki kam ba khlieh eh ha university. Ngam ong kaba khlieh, hynrei kawei na ki kam kiba khlieh eh ha university. Ngam wan ban ïaleh ïa ka election na ka bynta ka jingmyntoi jong nga shimet. Ngan ym duh ei ei lane ïoh ei ei lada ngan ïaleh ïa ka MP by election. Hynrei ka jingthmu ka long kumba ong ki nongai jingmut jong nga, ka long ka kabu ban shakri ïa u paidbah, ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Shisha, nalor kata nga la shim ïa kane ka rai haba nga la ïohi ïa ka jinghiar jong ka longbriew manbriew. Ka ri ka akor, ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba bat ïa ka burom ha khmat kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei mynta nga ïohi ba ka lympung saiñ pyrthei ka la hiar ka jinglong babha. Naduh ka ktien ka thylliej, naduh ka akor ka burom, naduh ka rukom treikam treijam, naduh ka rukom ïalap election, naduh ka jingwanrah ïa ki mat treikam. Dei na kata ka daw nga ong ba donkam ïa ka ban ïashim bynta na ka bynta ban pynbha. Nga ïohi ruh ïa ki jingeh jong ka jylla. Kawei ka sorkar hadien jong kawei pat ka sorkar ka mad ïa ki jingeh, bad kine ki jingeh ki lang na kawei ka san snem sha kawei ka san snem. Ki jingeh ki nang kynton na kawei ka phew snem sha kawei pat ka phew snem. Ki jingeh ki nang kynton na kawei ka sorkar sha kawei pat ka sorkar. Bad ha ka jingtreikam jong nga kum uwei na ki nonghikai bad kum uwei na ki officer jong ka North Eastern Hill University, nga la ïoh ïa ka ban ïatreikam bad kiba bun ki department jong ka sorkar jylla. Bad nga lap ba kane ka sorkar kaba mynta ka pyrshang ban weng ïa kine ki jingeh kiba la pynlong da ïa ka pay structure kaba thymmai lane ïa ka tulop kaba thymmai na ka bynta ki nonghikai SSA bad ki nonghikai ad hoc naduh primary haduh upper primary. Nangta ka jingpyrshang mynta ka long ban pynthymmai sa ïa kiwei pat ki kyrdan kiba shajrong jong ka secondary bad higher secondary school. Nangta shuh shuh lada phai sha kane ka thaiñ Ri Bhoi, kumba nga ong mynne, kdew beit ïa kane ka surok. Ha kine ki khyndiat snem kiba la dep nga wan shane, ka surok kaba khor khoram, ki shiti, ki kali ki shitam, ki nongshong kali ruh ki jynjar haduh katta katta. Hynrei mynta kane ka surok ka bit ka biang kumne. Bad nangne sa bteng ha ki phase lane ki sien pyntreikam ki ban bud ban poi sha kiwei pat ki shnong. Ka jingwanrah ïa ka C&RD Block kum la ïathuh MLA jong phi Bah Charles Marngar. Bad kiwei de ki jingpyrshang jong ka sorkar. Hynrei kiba nga ïoh ban ïatreikam ka long kum kaba seng ïa ka Shillong Medical College. kaban naduh ba sdang ïa ka jylla, ym don Shillong, ym don medical college hapoh ka jylla. Ki samla pule doktor ki hap ban leit pule sha kiwei pat ki jylla ha ri India. Ym dei tang sha kiwei pat ki jylla ha ri India, ki hap sha kiwei pat ki ri ban leit ban pule doktor. Nangta shuh shuh ka jingwanrah ïa ka Shillong Engineering College, nga la ïoh ïa ka ban pynstet da ka jingai ka jingithuh, ka jingai jingbit na ka liang jong ka NEHU. Kum u officer ba peit ïa kane ka tnat treikam jong ka university, nga la ïoh ban ïadon bynta ha kaba pynurlong ryngkat ka jingkut jingmut jong ka sorkar jylla ban wanrah ïa kine ki professional, kine ki technical institution kum ka Shillong Medical College bad ka Shillong Engineering College. Katto katne snem mynshuwa nga la wan sha kine ki thaiñ bad nga lap ba ka surok ka long kaba khoruh khorum. Bad mynta nga dap da ka jingsngewtynnat bad ka jingkmen ba tang khyndiat kynta na Shillong ngi la poi haduh kane ka jaka. Nga lei mynne nga la kum ïaid lait shaduh shatei shaneng, namar ba nga pyrkhat ba ym pat dei ka Mawhati, namar ba ngi pyrkhat ba ka dang jngai, namar ngi dang ïaid tang khyndiat kynta, hynrei ngi la da poi noh hangne bad nga hap ban phai biang shane. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa phi ki nongshong ïew, ïa phi ki nongdie jingdie bad ki nongthied jingthied baroh, bad khamtam ïa kito ki nongrep ki nongriang. Nga dei na ka shnong Lawbyrtun hapoh ka Ri Khain Lyngdoh Nonglait, ha kaba hangtai ngi bun eh ki jait Lyngdoh Nonglait. Ngi don hynriew tylli ki shnong hapoh ka Ri Khain lane hapoh ka Raid Lyngdoh Nonglait hapoh ka Hima Mawiang. Bad ka kam jong ngi hangto ka long ban rep, ban riang, ban khaïi, ban pateng ha ki ïew, ki hat kiba rit bad kiba heh. Nga shong mynta hapoh Pariong, ki khun ki kti jong nga ki dei na Pariong. Bad ha Shillong nga shong ha Lumshyiap, hangtei hajan Golf Link. Bad ka kam kaba nga trei mynta ka long kum u professor jong ka North Eastern Hill University lane ka NEHU, la kumba 20 snem haduh mynta. Bad mynta nga bat ruh ïa ka kam kum u director jong ka College Development Council, ka kam kaba nga dei ban peit ïa kumba 90 tylli ki college hapoh jong kane ka jylla Meghalaya, kiba don hapoh jong ka jingpeit jingkhmih jingithuh jong ka North Eastern Hill University. Mynta nga shim shuti shipor namar ka don kane ka jingkhot, bad ka jingkhot ka long kaba kyrkieh, kata ka long ban ïaleh, ban contest ïa kane ka MP by-election kaban sa long ha kine ki khyndiat bnai kiban sa wan, wat lada ym pat pynbna ïa ka tarik. Ki para ri ba ïeit, balei nga ïeng hangne kumba nga long mynta? Namar ka don kane ka jingkhot ïa nga ïa ka ban ïatreilang bad kane ka party, ka National People's Party, kum u candidate, official candidate jong kane ka party. Ngi ïathuh hok da kaba shai ba la bun snem ngam shym don kano kano ka jingïasnoh bad kano kano ka party. Bad ka kam jong nga ka long ban pynleit jingmut beit kum u nonghikai jong ka university. Bad haba bat ïa ka jingkitkhlieh kaba khia ka administration lane ban peit ïa kine ki college kynthup ïa ki medical college, engineering college, nursing college bad kiwei pat ki college kiba don sha kine ki thaiñ Ri Bhoi ruh, kum ki college ki jong phi, kum ka Nongpoh College bad kiwei kiwei ki college. Ka kam ka long kaba khia, hynrei da ka jingtrei shitom nga la ïoh lad ïa ka ban pyntyllun ïa ka kam bad pynlarkam ïa ki jingthmu baroh kiba ka university ka dei ïa ka ban pyndep. Hynrei kyndit dang ha kine ki khyndiat taïew, ha ka 30 tarik jong une u bnai ba la dep, la ïoh ïa ka jingkren lyngba jong u Chief Minister, Shri Conrad K Sangma, ba la phone ïa nga ha kata ka janmiet katba nga dang don hapoh hospital namar ka jingbakla jong nga ha ïing la jong ba nga kum ur bad orpad khyndiat. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.